Iroi-trai, sesin pat ngai keblei pi barok ha kerteng ke badembor tam ke jong Jisu. Te malaki ke lenong ke beningkong ke dekat ke bakat lai ke ong kumnu. Pi ong ru ha kmi kat no ke beshitom ke long bat pi iu ben yaka ong utrai ki pat bat pilawalam ya kata ke balashim de ke bor bat ya ubadko bat ya upapang kumni ken piwalam yeke jing aingo ngadei ban priang snobha yakani nakakti jong pi ong utrai te ngalayu I min hakini kisngi yakatukan news pet kene te kalong ke ek bas ngausi habang pet iki comments ngai I badon ki ba comments ki bayaro namarba ulatu panyarap iki wei henry ngon ong ye pi ta hakmat jong ublei kamlong ke bedai namarba ladang I shulet to ni le chim da ka borte lada dei na ki bre ki barus pa ne ki batuk ne om dei te ba ki da ais ngobha philet to te philet chim ju borte ki klem ais ngobha te pat ketuk ke ba let yarap iki baduk kalong thik kom pi ais ke kam ko jong ublei namar ublei ong lada philale bha ye I we ne ber tam philale bha ya nga henry hatu phila ai na ko om sep ne pi ai da ka ba phile ju bor ki don ketuk ni ki bre ki bas ngau tho bak lai ka ni pat ki ong om lele la dang apam sap namar banga ai shaka kam ko jong uplei ngalet ai ki baduk phi kwa ban ai ki baduk ai na ko sep ka jong phi ken ba phin yo ka pai nong ka ba kraw ka ba onom tan kan tien ru ban batai phi ba uplei unda shep ngobha hanre da ka ba phi le to phi le ju bor phi ong lele ba de ke ba rius pa kata te phila bakla ublei onom priang ni ka jing le bha don ki bre ki ai man siem hanre ka de ka pop ya kinong le ru ka de ka pop ikinong ai man sim ru ka de ka pop bat ken mau la da phi kwa ban le bha da ko sep ka jong phi wat ju kwa ban le bha da ka ba le to da ka ba phi thok da ka ba phi shukor namar bangla ai ji hi kai teng ba bon ki breu ya ka black money ki pen kalau white money ki mudur bakin siodor ka pop ka jong ki da ka bakin ai pisa ken to ka to ki dam ai lor da ka to bato kin ai ka to bat ki mudur ola sa iki pop ki jong nga da ka bangan siu da ka pisa phi thrai uble junyu kurdu pisa ne ba phin siu ma phi da ka pisa phila mo ban siu dor ya uble te em ble junyu de ho balalot pisa balengi dan kam pisa dang em hania perthai namar ngi hap an punya re ka hima ka jong uble hanre ha uble le judon kam pisa re mangi ki breu ngi dan kam pisa namar kata uble kur khu yangi balai bangi ni punya re ki hima ka jong uble bo iki breu ban asha kam ka jong uble balai ban punya re ka hima ka jong uble te uble kur khu yangi hanre unom kur khu ti ki breu ki bato ki bathem ki ba shim ju bore ka hok ka jong ki wei namar kata wat nom sngot kho bakla ban ong ngan to nang to ban ngan ya rap kita onom dan ba ro e phi tang ki breu ki bom sngot kho ki ba ro e phi ki breu ba sngot kho kin hi kai e phi namar kata uble kwa ngi bangin ai da ka hok ka jongi da ka sep ka jongi da ka jing minat ka jongi ai da ka ta ken uble ru nyo ban kur khu e phi uble ka jing su yo ban kur khu phi lang ba ro ya ro e trai